duai nagabenda Shildaris Sangriang Didimus Karbani Bat Denis Sangriang Benio Jingkoi Jinghia duai nagabenda Fridian Terniang Cecilia Sangriang Bat Shipongut Kikun duai nagabenda Janik Marwain Bat William Daniel Nongrum Benio Jingkoi Jinghia duai nagabenda Kiingasem Paulus Kardesau Bat Kong Rilinda Karbani Berhindringut Kikun duai nagabenda Kong Prim Dalin Sim Shangoi Bania Kajingkoi Jinghia duai nagabenda Idaria Sotun Barsaungut Kikun nagabenda Kajingkoi Jinghia duai nagabenda Blandina Timpuin Bat Crispin Paliar Bat Prangut Kikun Benio Kajingkoi Jinghia Barashing Shisem duai nagabenda Dina Mary Namkar Bat Victorious Yapenia Bat Baro Prangut Kikun Kamdam nagabenda Shembor Benio Kajingkoi Jinghia Pura duai nagabenda Kiingasem Jong Dubstar Kaba Bat Teresa Karsimli Bat Arngut Kikun Bat Kumjuru nagabenda Kajingjatait Bamjukut Mensian Jong Abel Shangpliang Florentina Kasimli Elpidius Amos Bat Gloria Kasimli duairu nagabenda Brianda Mukim Bat Rison Mukim nagabenda Kajingjatait Bamjukut Mensian duairu nagabenda Melinda Lindo Bat Kendaingut Kikun Kajingkoi Jinghia Number Stambas Number Laispa Sapulai Laispa Sapulai Para minta Sngi kabalang karakhe ya Sngi buram Epiphany kajingwan jingojang laingut ki restart na mingi bar kila yo yo jisu bar kila mane yabu kane kalong Sngi buram janga jimpau jangu jisu Christ shaka perte baro kawe kumukunu blai tonginang duwai nadu kadonut babara mangi nginang kam eat ya jisu bangin yamad ya jisu bangin buram ya u kumublay bangi pelang ya u ublay jangka jingim jangi itu wairu nagabenda baro ki bapangi bashitam bakindup yamad ya ka bor jangu jisu kat baki mane ya u kat baki kot kar pad ya u itu wairu nagabenda jangi shimet baro mapi ki bashimenda hakanega inner healing retreat baga bor jisu nam pau happy kam kerpang minda kasngi kadbangi pelang ya ka jing duai kerpang pat ka jim penslay mensiam Bakhuid pensaya marchisha ya ka bor jisu halo jumpi ha ka nega sungi buram Epiphany iduairu naga binda ki inga sem jangi iduairu naga binda ka pertei baroka way kadbangi dang yusngo ya ka jim priang jangka ka kalam
na China sasasin nginang duai bakanum longkum ka COVID babarok berteka nang yo jingeda lembaga bor jisu ha kerteng upa badukon badumen simbakun kajingai jungo trai jungiu Jisu Christ bad kajingi jungo ble lem bad kajingi asilak jungo men simbakun kindon rengkat bad pi rengkat bad piru ko himmen ko para tongin sange shipor ben ko slai halaga donur kamen siem halor ki jing thalor jangi baro halor ki pop ki bangile halor ki jing kain sting jangi yak jingi badu Jisu bad ke jingyalong jingyatli bad ka pop bad ka jingi yak pop bon sin ngi kongo kambons yak pop yak jing thalor jangi lese bon sin ngi kintiu yak jing thalor ki jimlin basiniyo jangi wat habang itip kine baro ki langki basiniyo ki bakanglad yangi banya jan badu Jisu henry ngi shu im haka pop bad ngi jit yak pop bon sin pahaka bakanglad yak jim paw jangu Jisu haka jingem jangi haka jimmo jimbarka jangi haka men cm jangi tangin kar pardio Jisu haka ne ke lipmat Bawun wan shangi tashasin haka ne ga mas Bakhuid haka ba pin pau ya ka burom jangu halor ka met ka par jangi halor ka jinglong jangi halor ka men cm jangi krampa ngindu pidiang eu Jisu bad ngin kantait ya ka pop na ka jingem jangi kuslai halor bahar ka jing talot tashasin bad kar pardio Jisu ban rat ding kong ya bahar ki dautin rai janga pop na ka jingem ka jangi Jisu beid map yangi ngilang ginom pop wan pen pau da ka burom jame haka met ka par haka men siem krambang in yo bor halor ke jing talor jangi nga plam au blay badan por baro bade happy ko men ko khara bangalale pop shibun e da ke jim parkat da ki tin da ki kam da ki jing lay klet da ke jing lay pala janga da ke jing lay pala janga da ka jingle palat bakrao e jonga ne markata karpadi ka maria bakui ka bayai swa ka teizoti ya ki angel ba kiri koi bari pi ko himmen ko para when the wine ga binda jonga how trai ublay jongi ublay badan por bar ni sene yangi barandala mapi ki pop jongi unilam yangi shaka jingi mbam jikut amen Say
mani Iyai pendon burung Bangis yang muyamin Trai simple Upadon berbaru Kokur mawe upado trai uji supri Kokur lambro duble Bakit kipok percay Rupiang kajing gerpan Tus ngau sendeyangi Detang mami Bakhuid Detang mami Trai Uwe Bakhuid Detang mami Goji Sukris Mami bayai lomple Hajing ya lom kawe Badu mensim Bakhuid Agak burung upah To nginia duwai bu ya ki jing tu mo jampi baro ha ke ne ka sngi buram Epiphany ba pindup ya marsha ya ke jim pau jong jisu barlem bau mensiem Bakhuid kadbangi pin kut ya ka inner healing retreat minda ka sngi ngi duwai bangindup langki kun ke badap da ka bor jong mensiem Bakhuid ba u jisu in wan pau shisha un wan hikai yangi un pin pau ya ka buram jongu kum juru barama pipi shiminda ka mas Bakhuid online duai naga binda ka jinkoi jinkia halo jumpi halor ki inga sem jumpi ba ka bor jisu ka buram jisu kalong shisha ka baseizo ha ka jingim jumpi duai naga binda ka perthe baro ka wai ba baro kin pidiang yau jisu kumunong penim ha ka jingim junki Koblay me uba hakane kasni mela pen pau ia ukun balaka marway jame hagi jait bendriu daka jingelam ukolor to ai haga jingis bun jame ba iyangi kibayutu yame minda daka jinge en yalam hadu banginiyo kami ya ka kamat jame uba halor tam Dau Trai jangiu Jesu Kristukun jame uba imbat sansha renkad badme ha ke jingelang kawe jangamen sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing puli naka kitab u Isaya. Toyang tutinsyay ko Jerusalem. Naba lawan kajing syay jongpa. Bat kaburom utray kala palang halor jongpa. Naba hakmi kajing kedum jingdum kan satap ya kapertay. Bat kajing dum jing yongit yaki jat benrew. Henry utray unwan pau halor jongpa. Bat ya kaburom jong u ensayo I halor jongpa. Bat kijat benrew kensayan da kajing syai jongpa. Bat kisiem ha kajing pernai ka step perngap jongpa. Tukmien yalaki kamat baro saudang bat tupen baro kialum lumbung bat yawan syapa kikun cendrang jongpa na jengai kenyawan bat bat yakikun kentei jongpa en syura haki ksangti ti pansa yo I bat pansa pumat kadok nut jongpa kansa kinde bat kan kemen nabak yakaspa jong kaduriau ensa the lut syapa bat yakaspa kijat benrew kansa wan syapa ki ud babun pelai kindap smam hapa ki ud lingrau kamidian
bat ipa. Belian ba na sheba kinyawan ra ya kaksiar bat ka dup iubi. Bat kin pin bana ka jing ya ro ya utrai ka ktien jong utrai. Sam Nyofuar dengan nomor Nyospa San Punyo. Nyospa San Punyo. Trai antifon ba'a.
kajing pule baar. Ko para, ngatip skem ba pila yo sngau shapang kam shakri ya kajing ai ublay. Ya kabala penkamti hanga nakabenta jongpi. Bakumno ya kasandur bare la pentip hanga, da kajing penpau, ya kaba shim la pentip. Haki breu jongki wei pat ki pateng, kumba menta la penpau, ya ka da umensim. Haki apostol Bakhuid jong bat haki nonge thok lupa. Kata kamut bakumno ki gentle kilong, ki nong yo pateng lang, ki dukot jong kajuk kamet bat ki nong yo benta ya kajing kular ha ukris. Jisu daka gospel, kaktin jong utrai. Jisu yau lei. Pangilawan maniyau. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrayon don rengkat bat pi. Kajing pulina ka gospel Bakhuid kat kumu Matius. Hadin balaka ya Jisu hagashnong Bethlehem hari Judea. Menba lalongs u Herod. Hakami ki restart nari mingi kila wansha Jerusalem. Bat kila kirli. Hangno udon uta ya ubalaka jongki ju. Naba ngila yo ya uklur jongu ha mingi. Bat ngila wan ban mane ya Haba Herod ulayasno ya kata ulapisa jingmut. Bat baro ke Jerusalem rengkat badu. Bada kabalum lang ia kiling do ramba, bat ki start ain jongo paid ba. Ulat tokit naki hangno enka ya Chris. Kila yatu ya hakasnong Bethlehem ha Judea. Nabalato kumda da nongya tulupa. Mapa ko Bethlehem hari Judea pamlong dalele kabaritam. Hapedengi bakra batri Juda. Naba napa unmi unong sensyar uban sensyar ya upay Israel jonga. Kumda Herod ula kod jar ya ki restart balu ula kili binia naki ya kapor ba uta uklur ula pau. Ba nangda ula pa ya ki sha Bethlehem ong to kilate But what binia ya kullung, but enda pishem ya sa pendip lem ya nga. Bangaru ngandup late ban mane ya Enda kila ngap ya kila late no la kalindi. But hakami uta uklur ubakila yo hamingi ulayay hakama jongi haddu ba unda sange halor kajaka hakaba ukullung udan. Haba kila yo ya uklur, kila kemen hadu kata-kata, daga jingkemen kabakarao. Bad haba kila rong hapoying, kila lap ya ukulung, bad ya kamaria kakamejangu, bad kila damngon, bad kila mane ya Nangda kila loit, ya laki song, bad kila tarwa hau, ya ke jingay snobha. Kaksiyar, kajingyo bi bat kamir. Balamaham yaki ha kajimpos niyo banam late pai shawu Herod kila late no shalakari da kawai pat kalinti.
ka gospel jangu trai. Ko himen ko para ninggong ning shap ngai ko ble sngi buram basuk epi sngi buram janga Epiphany. Hadin ka Christmas kabalang karake kasngi buram Epiphany. Kasngi buram Epiphany haka fareng yang manifestation. Uble ula penyetu yalade. Uble ula penpau yaka buram jengu shaka perte. Shaki restart kiba wan na mingi. Nadu Bakhuid ka perte. Kanam ka buram jengu Jisu kapriang keleng-keleng. Bad baro ka perte kapidiang yau Jisu haka jingim jengki namar ulang ublay jengi. Namar ulang ublay ubasen shar yangi. Bad baro ka perte kalawan bandem yawu lemba kine laingut ki restart. Kabamud kaperte baro kapidiang yawu but kim don shu da uwe pat us light no us jonga hima us jonga beneng badu Jisu upenyetu yalade lemba kane kasngi buram lemba kane ka dakashin kabang yusngo na ka gospel minda kasngi but baro ka perte kade ben dem ngon hakamat jong uni us bad kade ben mane yawu kane kalonka jingkot jongi iwei pa iwei habangi reke yakane kasngi buram Epiphany minda kasngi bad ka jingim jongi kastang hadin ka jingle kamen jonga Christmas minda ngistang yaka jingim haka jing shirhem bangim don kamshu da uwei patus ngim don kamshu uwei pat uble light no ujisu ubalawan longdo longsnam badu bashangsa badngi bad lemba ka jingwan ward binia jongkini ki restart ka tinu ble ka penkan mau yangi ujisu ulongu bakut jongka jingwad jongka pertebaro baro ki jingwad jingtip kan wan ha ujisu Christ kan poisha ujisu Christ ka fokus jongke beri baro ka jimpe jongke beri baro ka jingwad jongke beri baro kan kut ha ujisu Christ namar ngim don kamshu wat palat ya ujisu eye ha ka jingim baro ka jingwad kade ban pinurlong ha ujisu Christ ngim don kamban wat eye palat ya ujisu Christ ngim don kamban wat da way patu ble palat ya Jisu Christ. Ngim don kam banai nam da way patu ble palat ya kekerteng jong Jisu Christ. Naga taga daw ko himen ko para habangi puson siya pang Jisu Christ. Ngidon kam ban snabutu ha Jisu kakut ka jingim jongi. Namar Jisu Christ ulong ka jimpura jong ka jingim jongi. Day naga taga daw Jisu la ongro ngalawan banay jingim ka bapura. Om da kawai pat ke jingim kabangila ben yo nakane ka parte light no ka jingim kabatarwa da ujisu habangi pet ha kine ki lying out ki restart ba wan na mingi kilong ki briu ba wad barabon yak ye ki ka ba mayan ni baro ngitip ngiru ngilong ki ba wad bun ki baro ladang ilong nongruai habang yosngo dandon sa way patu nongruai kabakam tibit ngin late ban snap yaw bale ngikwa ban yo jingtip ne kasap ko pongkam kerpa lada ngilong ki nongtem habang yosngo syapang ki way pat ki nongtem ki bakam tibit ngikwa ban late ban peit yaw ne yaka kumno kitem bangindup la banang shushu ban tem binia kamstad ladang ngilong ki nongia lakai ngileit peit ye ki nongia lakai ki bakam slur ke bakam start kanamba ngilaban pindibit ye ki jingia lakai jongi
ladang ilong ki kun ki ba ward ya ka academics ya ka jing nang jing start haba wan ki ba start ban ki kai yangi ngi le shong ya ka seminar ne ka jingi kai jong ki knamba ngi nio jing tip ka ba kam binia na ki brio ha ka ne ka dur ngi don ha po jongi ban pinbiang ya ka ba duna ha ka jingem jongi da ka ba snap ne da ka ba wat ya ka jingtip ka ba kamba banya ka ba ngidon man pai ve ha po jongi ngidon ka ne ka jingkwa ban penjana ya ka jingem jongi bad minda ki ne lai ngut ki restart kila wan na mingi ka ba mod how news name jubilee ngidon jingmut ya ka jingwan jongi ne ki restart kini ki restart kilom pilgrim kini kilom ki restart kiyat pilgrim balengi yat pilgrim hamalle ki niyam ngiyos ngo shapang kum kini ki jingyat pilgrim kalong banle jingo haki jaka kabakoi ban duwai hangdo kanamba ngindup la ban pinbang shushu yaka jingi mensiam jongi banang pinkalain shushu yaka jingi mensiam hak malaki niyam ladangi peit ngiyosngo shapang kum kaneke jingiait pilgrim kibriyu kirai kismai banyait pilgrim ban le jingo haki jaka kabakentang jaka kabakoit kanamba habangi duai hangdo ngin sanang yo jinga ngin sanang yo jingkoit ngin sanang kam kindiu burom yaka jingi mensiam jongi kaniru kalongka jinglong jong man pai wei habangi shong duai habangi yusno bakadonka jing perlong ya kaniam ne jing kawai niam hakano ka jakangi late kumba ni shai late one haba ni bun kamru habang yusno procession ba hashilong ni barong ni don ga jingkwa hapo jongi yang late shaka procession kane kalong ga jingiat pilgrim jongi ni kwa ban late ngap ya ga jingi kai ni kwa ban duai ba ki paid ba kanamba ka jingang nur jonga donur kanang seiso hakaju ka dor baro mangi ni yat pilgrim kumne ngi yat pilgrim kumba ong upa Bakhuid po Francis ke omde shu yat pilgrim hendra ngi yat pilgrim kum ki kun jonga jinkermen ngim ki pilgrim kim yat kalam jinkermen kalam jinge man ki pilgrim ki yat daka jinkermen banyo I yakaba ki wat banyo mad yakaba ki trang Timan ki pilgrim ki de bandon hapo jonki ban yoma de ye kam kerpang. Ban yoma de ye kabaken saitam. Ban pinkalain shushu yaka jingtrang jonga donur. Hakaju ka dor kine ki restart kilayait pilgrim. Habang yait pilgrim ngimpuson shu yaki jinge hakama jongi. Habang iyat pilgrim ngila kre lupa haka donur ka mensiam ngi kloy banya kendo kino ki jinge haka majongi ban pinurlong yaka jingtrang jonga donur man ki pilgrim kim ting shu yaka lendi kim ting shu yaka jinge kim ting shu yaka jingshitam namar palat ya ke jing shitam palat ya ke jing ting kidon ka jingang nud ka ba palat ka ba pelong ya ki ban job ya ke jing tolot baro nagata ka daw ladangi pulis pangi ba yard pilgrim don ki ba yard pilgrim kalam jutti kalam slipper ki jid ban yard da ki jat balingkuit kalam kano ke jingyada namar kidon ke jing trang haba ki yai lemba kane ke jing shitam haba ki koloi ban pediang kane ke jing shitam kin sala ban kate ya uso babata hab don ke pilgrim ki pinkare naga benda bon sngi ban yai pilgrim lese lemba ke jing sha jingit lemba ke jing duwai lemba ki novena namar hapo jongi kadon ka jing trang
ba kide ben yakendu kide ben yomad ya uble wat lada ki koloi ben yai lemba ke jing shita lese ki koloi ben yai lemba ki kalau lese don ki pilgrim ki jid ben kiu hawulum don ki pilgrim ki shim ya ki adventurous journey kishim ya ke lindi kabakoru koram kini ki restart kilong ki pilgrim babata kine kilong ki pilgrim badon jinkermen hakadonu jangi kilong ki pilgrim badon ga jinkermen hakamen siam jangi ki pilgrim kalam jinkermen kimla yashu ki bala do jinkermen kimla ban yai pilgrim Kibriu ki bamdon ka tong hapo janki kimla ban yait pilgrim. Kibriu ki badona jingstad kimla ban yait pilgrim. Dena marba ki don ke jingtip bat ke jingstad ubele ka pelong yaki ka nyat yaki ka penslor yaki ban yait shapran. Te minta usnem kadbang irake ya usnem jubilee pilgrim jonga jinkermen pilgrims of hope ngi don kamban peit nuksa na kini ki restart kila penkre banyat pilgrim namar ki don ka tong hakama janki lese kila yo iya ka dakashin iya udak kila yo i kalong ukulur upelong ieki ban shim ya ka jingrai kindit kinsan lese kila shim ya ka jingrai kindit kinsan kilong ke bela penkare kilong ke bela ap ya ka dakashin hasuin ban yo i ya ka dak jongu nompenin ban yo i ya udak jongu mesaya haba kila yo i utawu dak jongu mesaya kila ngei but kila ong paramaki ya nginstang ya ka journey jongi ya nginstang ya ka jingyat pilgrim jongi namar niyo i ya udak jonga jinkermen hasuin ukulur haka jingim jongero ubele upeni hangi kumkini kidak shisin bang yo i ya uta udak haka jingim jongi ngimde ban penslem shu ngim deben artatin shu ngim deben ting shu namar ngis ngavuto shalen dajunguta udak ngidon unompenin ya uba ngideben mane ujisu ulong kadakashin jonga jing stad haka jingim changi utrai ki trai us em kis em ke jing stad Jingstart bakarau nagataka daw kini ki restart ki don jingstart henry kim hun satia da kabasakut haka jingstart kama makidon namar ki sautu kadon ka jingstart kaba palat kaba kidon menda ha uni ubastart nagataka daw ko himmen ko para habangi puson chapang kane ka jingyat pilgrim junki ne ki restart ngiro ngidon kamban sautu yakabang ngidon menta kamlong eye habayanu jor bat ka jingstad kabangila ban yopidyang now jisu lese don bon ki briu ki snow horn da ki malumala ni im hakane ka jikkaba menda bon ki briu ki snow horn halor ki malumala don bon ki kristan malumala Don bon ki kristan ki snow horn da ka jingle barit baria jonki bat ki snow horn jurut ki ang is no biang yalade ngim don kam eye palat yakane ki restart na mingi ki hikai yangi ngimde ballong ki bruyo bas snow horn da ka jimmane ya ujisu malumala henry ngide ballong ki kristan ki ba khloi benyad ya ka pilgrim benyad pilgrim da ka badon ka jinkermen ha ka donu jongi ban ward ya ka babatam ban ward ya ka bajanaitam
kanamba ngela ban kindi buram yaka jingang nur jangka donur da ka ba yakendo ya ukulung balatia hashngoi hangda ngin sa dem nga hangda ngin sa dem ngon hangda ngin pendri shushu hangda ngin pendem yalade hakaba aiti lut yaka sap ka pongchongi namar uble ula ai yaka jingai babatam yangi lembau kon ka jingai babatam jangka beneng kalong ukun jong uble habo ka beneng kala ai yaka jingai babatam naga benda ka parte minda kade ka pali jonga ba jumpi ban pinpai no ya ka jingai ka babatam ka bangidon sha kane ka jingai babatam jonga beneng ladang ngimnang ban pinpai ya ka babatam ladang ilong ki kon ba pinpai tang ya ka badona ne ha ka minimum ngilong ki bale bam ho ka jingim jongi bon ki kristan ha kane ka juk menda kilong ki bale bam hok namar kim jupin bai ya ka jingai babatam ha kata ka jingai jonga beneng habau ble ula ai ya ka babatam ngilong ge ba ai shiteng ngilong ge ba ai quarter ngilong ge ba ai shipo percentage ngilong ge ba ai san percentage ngilong ge ba ai tang arpo percentage ha ka jaka bangide banai shispa percentage na ka jingim jongi ka shispa percentage jonga jingai snga ba jongi kalonga jingim shimet sha kane ka jingai ba bhatam sha kane ka jingai ba kuitam jongu balai naga taga dao ko himen ko para ka jingkut jang man ki jingyai pilgrim ka pindap janai habangela banai lut ya ka jingai ba bhatam naga taga dao ha ka shiti ba ar jongo Paulus Bakhuid sa Timothy sau Henryu u Paulus Bakhuid ulas nang ban ong ngala mare ya ka jim mare tong ngala yard ya ka jing yard pilgrim ngala yard maximum ngala ngamshim la kuslai ha ka ne ka jing yard pilgrim minda nga ap ya ka pansngiat bahok nga ap ya ka pansngiat bahok omde pansngiat malumala pansngiat jongka hok bale udon ka hok ban ap ya kata ka pansngiat namar ulayait pilgrim ula ai lut ya ka jingim jongo naga benta kane ka jingai snga ba jongka beneng balang uchisu tangki buryu kiba ya pilgrim hadu bakut ka jingim jongki kidon ka hok ban pan ya ka pansngiat Kibriyu ki ba immalumala, ki Kristan ki ba immalumala, kim don hok India turu pan kane ka jingai snga ba jonga beneng. Badai na kata ka dao ko himmen ko para, haba kini ki restart kila 1 banaiti yaka jingai snga ba hakamat ujisu usiem jonga parte unompenim jonga parte kila bu jingmut lemba man lekine ki jingai kaba kila bu ayu kila bu lai tiliki jingai hakamat ujisu usem janga parte bad kila terwa kaksiar kila terwa ka jingyubi bad kila terwa ya kamir kaksiar kalong ka dakashin jongus kalong ka dakashin jonga hokasod kalong ka dakashin jonga jingid uble bad haba ngi le ba ya ka jingim jongi ngi don ka hok ban pan ya ka khok ka ba kam kinjang ka ba kam janai us jong ka beneng uterwa hangi ya ka hok ka parte kamla ban terwa hangi ya ka hok tang uble udon ka hok bad ngi de ben yo ya ka hok jong uble hamal la ka por lada kibriu ki bishar binia hadu katnoru kata ka jimbishar jongki brio kamlong eye khabayanu jor bat ka jimbishar hok jongo balai deina kata ka daw khaba ngipuson halor ka jingai hakadur jongka ksiar kane kalong ka jimbishar hok jongo sem jongka beneng halo jongi ngide ban trang na ka benda kane
Ni don kam banaiti ya ka hok ka sort kabang ngidawa na ka ne ka parte sha ka hok jong ka beneng kanamba ka jingem jongi kanlang ka ba janai. Haga ju ka dor kila terwa ya ka jingyu bi kalong ka dakashin jong ka jimmane uble. Kalong ka dakashin jong ka jimmane uble. Jingyu bi but ka incense kalong ka dakashin. Ni yo iya ki kina shakrimas kira ya ke jingyubi hamalla ki mas kane kalong ka dak ka shin jong ka jington uble hakata ka mas ka jingyubi ka pen kan mau yangi ka jing kordor jong ka jington uble bad ya ungi de ban mane tang ya ungi de ban tang ya ungi de ban ha ungi de ban ai tilut ya ka jingim ka khot ka ver ki briu tolong ke ba kloi ban mane ya namar hang ne hakama jongi wan usiem jong ka beneng usiem jong ka parte ale wan mane ya kumba ki angel ke la ruai kine ki restart ki la ward ya ka jing start ba krautam ba ki la mane ya da ka ba it ya ka donu jongi kai da ka ba it ya ka men siem jongi ba ki la snow hun jurut ha ka men siem jongi habakila IT ya ka jingyubi kadaka shinjong ka jingmane ubale don hakane ka jukka bamenda bon ki brio ki bam treban mane ya ubale kimju IT ya ka babatam jongi ha ubale ha ujisu pinban ki ai ya ki bapotam bon sin wan habangi wan mas wan habangi wan jingyaseng hat wan habangi perlong jingduwai don bon ki brio ki kalam da don kane ka jimmod but kamen siyam don ki brio ki ba kumba pay TV don ki brio ki ba shong haki mane kumba pay film kimju mane ya ubale ki wan ban pindap ya ka rukam ya kum kini ki kristan ki de ban sauto ba ka jing kot jong ubale kalang ban mane binia but mane daga jingit ya ubale nangda habangi puson halor ka mir ngi puson halor ka jingsha shitam jungu Jesus Christ da ka ba shashitam da ka ba shayap halor ka dembana ujisu kalalong ka jingai babatam naga binda jungi ka met bat ka snam jungu bad ujisu ula perlong yalade ka suit new suit knia nagabinda jongi jing suit knia nagabinda jongi lemba ka jingai tilot pura minda habangi puson halor ka mir ngide ban sauto ka jingai sngelba babatam ka bangila banaiti kalong ka jingim lajong ba knamba ngin kerlalong ka jingim bala im nagabinda ukris lada ngibu yalade ka mintoy nagataka daw jisu la ong kito kiba im nagabinda yalade ki pindu ya ka jingim henre khabangi aiti ya ka jingim nagabinda ki wei nginang kamai ya ka jingim chungi ngila ban im nagabinda ka bening ka jingim de ban du nagabinda ukris ka sap ka pong chungi ngide ban terwa nagabinda ukris kamintoy ayu uburyo ban yolut ya ka parte nangda sadu ya ka mensiam kane kalong ka jingkot jong ka jingai sngoba kabaki restart kila terwa kanamba ka jingim jonga ba jumpi kalong kaba kam kerpang kam koi nakabenda ka burom talong ki jingai sngoba nakabenda ukris ka jingim jumpi kalong ka jingai sngoba kasap ka pong kaba pidon pide ben terwa kung ka jingai sngoba ya jisu haba pi id ya kabalang haba pi ruai nakabenda ka jinyaro ka jung ukris haba pi shakri ya ka ministry jung balai haba pi trai shitam ban pinpriang ya ka kubor baba haba pi trai shitam ban kindiu ya ka jingim mensiam pidang IT ya lade kum ka jingai sngoba kum kini ki restart ban kindiu burom ya jisu ba ulong usem jung ga hok ujisu ulong ka siem jung ga hok ujisu ulong ublay bashisha ya uba ngideben shania ya faithfulness justice faithfulness mercy and love kine ke long laitili ki dakishin kabade ban trai kam ha ka jingim ngide ban don na mar bau jisu la yid hado kata ula aiti ala ka jingim
Bada ula kringnya ki beri baro da ka jingis ne ka jongu. Ka juk ka ba menta ka ba manga ban mapi ngi Kalang ka juk jang ka jingis ne ban kring maximum ki beri shau jisu. Ban kring maximum mensium shau jisu. Bad hakane ka jing kring ya ka mensium sha jisu. Ngi iwei pa iweru ide ben Trai shitam. Ko himmen ko para hakane ka sngi buram janga Epiphany tongin sngabutu ka jing dawa jongu jisu yanga badiapi ngi haban kumno hato ngis biang ngis hun ban kumba mangi menda nengi don kam ban pen kala ya ka jingim jongi ngi don kam ban pen pa shushu ya ka jingim jongi kamindoi ayu ubryu ba yolut ya ka parte baro kawai nandala duno ya ka mensiam Kamendoi ayu ya ki kon samla ban emparum pare hakane ka parte kalam da shakri ya ujisu. Kamendoi ayu ya ki longkomi longopa baki kelalong ki barispa henre laduno ya ujisu haka jingim changki. Kamendoi ayu ya ka parte ban yo kanam ka buram henre ki pinduno ya ka jinglong ublay hapo jangki. Ka Epiphany ka kot ka weringi way pay way ban kendit ben rio. Banlong ki beriu bawad ya ka jing stad babatam na ujisu. Ba ujisu unpen gantang yangi unpen slay yangi banlong ki kun ki bajanai. Tongin duwai na ka binda ka ne ka jingai ha ka ne ka sngi buram Epiphany. Jisu ba id karku kardo yangi pen slay yangi. Bangin soto bangilong ki pilgrim Badhe ben yai lemba ke jing shitam ban shem ban lap iame bangindup mane iame. Jisu ngilum lang ya ke jingai jong ke jingem jongi. Ngikwa ban puson jiliu yak kalor ka jingai ka bangide ben terwa man kasngi hakama jome. Hado minta ha ke jingem jongi ngimbat terwa eye ngimbat 180 eye. Namar ngila imtang nagabinda yalade. Kerku yangi ko Jisu ban stang ban imtemai ban kerlalong ka jingai sngebha hame man ka kelitmat. Enyaro ya utrai Jisu Christ. Amen. Tangin yang tangin pelai ke jingai ke jing. Bishar Yani
ko himmen ko para haganega sngi boram Epiphany tongin duwai na do kadonud babara mangi ngin yalang kawe badu Chris but ngin yo kamen siem balong ke jingai sngoba ya Jesu man ka kelip mat da ka jingem jongi pawin kan tiu boram yangi win yarap yangi ranggat bat ka balang baro kawe ngiduai Nakabenta ukpa Bakhuid u bishop jongi kiling do bat ki katekes bagajing em Bakhuid jongki kan duplong kajing syai ba pernai kaban yalam sha ukres yakimen sim balapan khamti hagajing sumar su kher jongki ni karpat eme ko trai nakabenta kan ni karempe kristan jongi bagajing ya i jongi markliang kan dup yalam ki bomlong kristan saudong jongi sha ukres ni karpat eme ko trai nakabenta iwe pa iwe nangi bangyudup yawat lenter ya ukres bat ban shem ya u hagajing duai hagajing tho bat hagayu khares Bakhuid ni karpat ya me ko trai nakabenta ki bale ben ya ukres haki nongbot jong u hakane ka khlip mat bakin dup kendit benreu bat kin phla ba uta ya uba kile ben udai unong pen im jongki ni karpat ya me ko trai nakabenta ki breu baro bakin dup shem ya ukres haman la ubreu khamtam hakito ki badon hakajing kerdu bat bakin dup wan khamjan sha ublei da ka ba shakri ala ki para breu ni karpat ya me ko trai ablei ko pa ngis ngau yame nagabinda ga jimpa yau kun jame ha padeng changi aiba lempa kanega sngi boram Epiphany nginang yo kamen siem banwat binya washida yame kalam tai kalam jerem bak da ka baklalang ge pilgrim jangka jingkarmen karko kardo ya ki jing panjangi ke jingkar pa jangi pangilang shisha ki kun ge bajanai panchakri shirhem yame ni pan yakane dau Chris utrai jangim Amen. Lai spa from Hundriu. to ya duai ko kemen ko para baga jinkinia janga ba jumpi kallang ka bapriang khon hau blei upa badon bor barro To try bring a kinyana ti jompi na patra ka chingaro puram ka tenga chungu chingto yangi ban ka palang ko chungu baro pai to peit da ka baspun ko trai ngi karpat ya kini gi jingai snobha janga balang jame da ki bang itarwa minta
ya ka siar ne ka jingyubi ne ka mir henre ya uta uba ha kini ki jingai sngoba en penbana en kinia baden ya bam yasip u Jesu Christ uba im persensha junom la junom Amen. u try undon reng kad bat pim Ringad bat piru. to ken thiu ya la ki donut Yikintu yaki shall try. panginai ngu ya u try u blay jangim Kashahok bat kadei. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa bakoi ko blay badan bor bat bam jikut namar minda kasngi mela pen pau hau Chris ya ka jingmaya janga jimpenim jangi kum ka jingshai ya ki jait pentriyu barenda haba ula pau ha ka jinglom bayap jangi mela tau te mai yangi ha ka burom janga jinglom bam yap jangu barnamar kata rengat bat ki angel bat ki archangel ki kes em bat ki hima bat bar ki pait berlin bat ki bo janga baning ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sange Bakhuid, Bakhuid, Bakhuid Trai. Usim don boru bleki pan. Beneng bat pertegi arwaila. Kajing ya rohosana. Hosana shajrom tam. Leosana Gajing Yaro Yutabawan Anambada Gerteng Trai Meneng bat bertegi arwailan Gajing Yaro Sana Shajrom tam you Leosana ko himen ko para hagane ka por ka bakandang tam tongin duwai na du ka donut bangin roy ha ka jingidu Chris bangin roy ha ka jingim men siam pau men siam bakut ut pin bit pin biang engi ta ki sap ki pong jungu kram bangin long ki kristan ba pura ba IT yala de kum ka jingai sngoba ya u Chris man ka kelip mat da ka jingem jungi pen kinti buram ya Jesu haking ka sem jungi ha ka jinglong shime jungi tongin trang da ka binta ka ne ka jingai knamba ka ne ka sngi buram jangka Epiphany ka jimpen pau ya Jesu ha ki restart kalong ru ka sngi buram janga ba jampi idwai pau Jesu in kinti buram yangi da ka jington chungu bangindup mane yawu bangindup eat yawu bangindup kindi buram yawu dashisha melong u Bakhuid ko Trai ka temei jong ka jingkuid barrom namar ka tangi karpad yame to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa yaw men sim jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango Trai jangi u Jesu Christ ha ka por baladino yavu badala ka monsnobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu pada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halake senran u ong to shim bat bam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naga benda jampi mane ya Jesu kum gi restart na mingi
Hakaju ke recommendala la yabam ula shimya ka kuri. Badda ka baingo biang yame. Ula aya ka hala ke senran uong. To shimba to di na ka ne pi barro. Namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam chikut. Ya ka bayan pen mi naga benda jampi. Bad naga benda ki babon. Naga benda ka jimma ya ki pop. Taleya ka ne bankan mau iangam. Kosnam bakardor jango Chris. Ta pen kuid yangi. Pen kuid ya kemen siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ya da yangi nau bamen neki kalam. Kajimaya jangka jinge. Atasin bangi bam yune upu bangi dinakane kakuri ngipen menaga jing yam jong ni Trai tadadu menwan. Namar ka tangi ke bapin menda ya ka jingia bar ka jimi pa jangu. Nge tarwa hame ko Trai ya upu janga jingim. Badia ka kuri janga jim penim. Nge da ay ngaidem namar mela nyu yangi ki babit menia hakama jamme badban shakriya me. Da ka bas nge verit nge kar padia me. Bangi ke bayo binda hakamet badga snamu kris. Ngilong ke bela penyatele kawe da umensi im Bakhuid. Takin mau ko Trai ya ka balang jamme. Kabala priang hasatala kaparte. Pato penjana ya kaha ke jingi. Rengat badu Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marvenu Bishop jangi. Pat baro ki lingdo bat ki riniam. Takan mau lemro ya ki himmen ki para. Shinrang bat kinte. Ki bala yutia da ka bakarmen ya ke jimmi pat. Badia baro ki bala kalat no ha ke jingi sne jamme. Top diang ya ki sha ke jing shai ka kama jamme. To isne yangi baro ngi kar pad ya me. Parengat bat kamari ya tei soti Bakhuid ka kami jungo balai. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis deceased Bakhuid bat baru ki rikoin. Ki bela pen sngawa ya me pateng la pateng. Ngilong ki babid ben yo bintalem ha ka jingim bam jikut. Pat bangini ro pat pindon buram ya me da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu Kanlong hame uble upa badon bo Hake jingalang kawe jingamen sem Bakhuid Baroka buram bad ka jingyaro Junom la junom. Ko himen ko para tong in duwai naga binda bahara ke jing tu mojongi kum juru mapi bahara ke bashim binda ha gane inner healing retreat pa pindup dap da ka por jungu jisu pau jisu pen pau happy ka burom jungu ha gane ka sngi ka bakarupang ha ka bangi duwai naga binda ka jim pen slay jungu men siam Bakhuid kum juru mapi bahara bashim binda ha gane ka mas online duwai naga binda ke jing tu mojambi pigi ba pang ki bashitam ki ke bam yo late shaki mane na mar ke jing talot ka met ka par jambi ai bau jisu unwan pen pau ya lade happy ha kane ka mas Bakhuid ha kane ka jing duwai ba pin yo ya ke bara pipan pad duwai ro na binda kane ka holy redeemer niva center kam karpa min tausnem kad ba ngidang te ya ka ying bangin dup laban pendep ngin yo ya ka fund ya ka jingershan na ki peryu pen pendep ya kane ka jing te ying kanam bangin dup laban pediang kambun ki peryu ha ki retreat ba per ka jongi Iduairu nagabinda bahar ke jington kam jogene ka center kam da me duairu nagabinda ka divine mercy chapel kabangit tumu kabangit trang ban pendep bangin yo bon ki sponsor ki support na ki briu rishimet bangin dupla ban pendep ai baharo mangi ngi ke ba pilgrim gin shashitam nagabinda ban kindiburam yaw jisu ha ka jingim ka changi
Kopa jengim Baka bening kalong ka Bakhuid teng jome Kanwan ka hima jome kalong ka mon jome Akin daw kuma bening Toa yang iminta ka jimpam jungi ka bahala kasngi Patama pingi kering kang jungi Kumbangi rungi map ikabelis niu yangi Padwati alam yang isya ka jimpen shoy Kanray tapalait yangi naga vasiniu Tapalait yangi ngikarpat ko trai naga jing siniu barro Haga jing spon jamme Toai jing suk jing sain haga sngi jangi Knamba daga jing yarap ka jing isne jamme Ngilait bara bona ka pop Banginyo jing yada naga jing jinjar barro Kadbangi dangap kemelindi yaga jing karmen Bakhuid Barka jing wan pa jong nom penim jangi U Jesu Christ Mangar ka cumi kalong ka ima, ka cumi ka por ka buram, junam la junam. Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe diki pop jangi Henry yaga jing e janga balang jamme pad haga jing spoon jamme tai haka yaga jing suk pad ka jing yatali kawe kat kum ka mon jamme mame uba im pad basensha junam la junam Amen. ka jing sukutrai kandon bara bo rengka bat pin Ringka bati. dab daga jing ido Christ pangin ya ingu markelia hakmi ukun lambro janga ble usim janga parte ia uba ki restart ki ward ban mane ubalong uble ubalong ubriu ubakit ya ki pop janga parte ba penim ya kamen siam so kito ke bala kar jaka jing kawai jang ukun lambrot Karmet berkesenam jung Christ kan rianga shaka jingim pam jukut. Amen.
jing e cheers pun ba jing is name ngam qua shu ne qua jin di ya jing e ya ngam la te se da nga na po mau sia Pendap shenya kakuri jongna me pendap shenya kakuri jongna ya ungan bu aungan sno ya ngaun lamun ompen buko yang atrai daga jingi pun ba jingi sne ngam tuan shu ne kwa jindi ya jingi ngamela tese Trai Jesus ngi yame ngi sugo yame namar melong ble bashisha balawan long do long snam bad bala shong sa bad ngi kap da me ha ke ngi yukrish Bakhuid melawan rung hapo jongi aga communion Bakhuid aga communion men siem kadangila trang yame kadangila wadi yame melawan shong sa hapo jongi jisu be it karko kardo yangi aga ne gasngi borom janga Epiphany aga mamela pen baw yalade kono ble bangindop mane yame bangindop aiti hame bangindop tarwa yaga jing tarwa Bakhuid bangindop kalalong ka jingay sngoba yame namar mela kalalong ka jingay sngoba jonga beneng naga benda ka jingem jongi pen gandang yangi bayi pai bai pen koi yangi Jesu pen koi yangi Jesu banginam kandai shu banginam karnga klishu banlong ki jome ko Jesu man ka kerle ma jonga jingem Jesu pen gadang yangi benda dagane ki yukrish Bakhuid pen koi pen kia yake bapang ki bashitam ke bashim benda lang hagane ki yukrish Bakhuid karko kardo yake ki kon baro ke bashim benda hagane ki inner healing retreat ai baga jingem jongi kan kala ka jinglong jongi kan kala kamensiam jongi kanlong ka bakende nagabinda jome man ka kerle ma ai boringi ko Jesu pensleyangi ko Jesu daw mensiam Bakhuid kumba mela pensleya ke rista bandop skauto balshampan yaga dakashin ka mela pani haki asuin Jesu mela pani bon ke dakashin hangi enre bon sin ni kalat ben sin yem sauto yem shambang Jesu ai boringi Jesu minda abangin dop long ki bastard hallelujah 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 Trai Jesu karko kardo yangi banginum long show kirstan mani mamavare in long ke kirstan ke bajana ke ba pura renga bad ka dor jame ben gandang ye ka met ka bar jangi men siam jangi Fly Lord yangi ka Jesu ben galla ka ba mode ka jingem jangi vai pai vai bagindup laban shakre shirhem yame hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Rokimen ko para tongin duwai ke jing duwai jubilee Itrang ya ka jimpen jampura na ka jimpen shitam shipor ha ka bangi duai ru na ka binta ka jing dumo jungu pa Bakhuid kopa uba habening Trai baka jinge pamelai hangi hau kun jame Jesus Christ u himen jungi bad baka tliting janga jingi spoon kan klang haki dolu jungi dau mensim Bakhuid kan kasib yangi ya ka jingkermen balakerku naga benta ka jingwan janga hima jome ai ba ka jinga e jome kan pen kala dur yangi
Shaginong lur lingka bam ju shontai ban pet yagi sambai jong gospel to ai bakito ki sambai kin pen kala dur na shapo ya ka jait pen riu badia ka parthe mariang baro ka we haga jing milinti batikana ya ka beneng batimai bat ka parthe batimai abayanda ki bor jong bamen la wengno kaburam jame kan teng shine junom to ai baga jinga e jong ka jubilee kan kersiu biang hani ki pilgrim jong ka jing karmen ya ka jingang nur ya ki tiap jingkan show happening ai ta ka ju ka jinga e kan pensaprian ya ka jing kemen pat jing sut jong unong sius pa jongi satala ka parte shame ko blay jongi bala kerku junom kan long ka burong pat ka jingyaro junom amen kopa jongim ba habening kan long ka bakui ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ha gendau kumba habening Trai yang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni patamap yangi kerengkan jongi kumbang irungi map ya ka beles new yangi padwat alam yangi sya ka jimpan shoy and rate of light yangi na ka basniyo kublay ko Maria kabadap da ka jinga e trai dan betha na kuya pa na pekinde bala kuya so ko jom pa jisu ko Maria bakui kami jong blay tuai na ka binda jongi kinompok minda da kapor ka jingiaf jungi amen kapuram opa barokun barmen sim bakuin kumba kadalang ka pamingin ko ju minda para bot junom la junom amen to nginia duwai da ka jing shai beneng ikar part ko trai to yai hakamat jungi hamal la ka por bad hamal la ka jaka knamba nginla ban shempang da ka men siam basngur But ban buram da ka jingit ba de hok ya ka jingmaya ha ka ba melamon bangin iyo binda da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bapiru. ngo ya ka kli jumpi kerpadi ka jingker ko kerpang ha ka ne ka sngi buram Epiphany to uble ubala kot yapi na ka jingdum sha ka jingshai ba perla jangu untes buon happy yaga jingur ko jangu badon penlong yaki dono jampi ki baskem ha ka jinget ka jingkermen pat ka jinget Amen. pat namar ba pila bud ya wu Chris da ka jingshania ubala pau minda kasngi ha ka parte kum ka jingshai ka bateng shine ha ka jingdum to uble un penlong ya piru ka jingshai naga binda ki himmen ki para jampi Amen. padenda ka jingai pilgrim jampi kalakot Topin poi shauta yauba ki restart kila wad da kaba ki bud yau klur but yauba kila shem da ka jinkamen ka bakarao u jingshai na ka jingshai u bade u Chris utrai Amen. pat ka jingar ku jong ble badon bor baro uppa baru kon baru men siem Bakhuid kan hiar happy pat kan sa bat pi junom Amen. ya lesuk ban bana ka kubor jonga jingamen haki himen ki para jompi Isang o yaw lay. Bar ar pundri. Alingin yamanin yu Jesu asyenglo lakayu ng penin agashno
ram hauk pa berkun mensim Bakhuid. Lalang menikong junta berapa junam la junam. Amen. Kun kita menjong Yesus. Praise name. Kun mutlem menjong Maria. Enyero Trai Yesus Kristus. Junam la junam. Amen.